bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Wenceslaus Susngi. Duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Bibiana Solam Piaw. Duwai na ka bynta Abigail Valentina Swer, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Shim ka nambar 95. 95. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba ngi dang ïoh pdiang halor jong ngi. Khamtam eh ha kane ka sngi burom jong ka jingleh jngoh jong ka Maria Theisotti ïa ka Elizabeth bakhuid, ka sngi burom jong ka Maria Theisotti. To ngin nang duwai ba ka bor U Trai kan nang wan hiar halor jong ngi kumba ka bor U Trai ka la wan hiar halor ka Elizabeth. Ngi aiti ïa kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah kiba ap ïa ki result. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun kiba don hapdeng ka jingpynkhreh ïa ka sngi burom Pentecost. Katba ngi la poi ïa ka sngi kaba san jong ka jingduwai novena Pentecost, to ngin nang aiti ïa ka jingthmu jong ngi baroh ba ka Maria Theisotti kan wan jngoh ïa ngi bad ngin dup dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, U Trai u wan jngoh ïa ngi hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingshitom jong ngi. U Trai u wan jngoh ïa ngi haba ngi don, ngi ngop ha ka pop ka sang. To ngin aiti ïa baroh ki jingtlot jong ngi, ïa ki pop jong ngi. Kyrpad ïa U Jisu wan jngoh ïa ngi ba un dup pynkhuid ïa ngi na kine ki pop baroh. Un dup pynkhuid ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi ba ngin long ki khun kiba ïaid ryngkat bad U Trai. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop. Map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na kine ki pop baroh kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat baroh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka Theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, to isynei. Ko Trai, ko Trai, to To ngin ïa duwai. To ngin duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ba kan wan jngoh ïa ngi iwei pa iwei ruh ha ka jingim jong ngi, sha kiba pang kiba shitom, sha baroh ki khun kiba don hapdeng ka jingpynkhreh ïa ki exam bad kiba ap ïa ka result. Kumjuh ruh ïa ka jingpynkhreh jong ngi ïa ka sngi burom Pentekost. Ko Pa uba ha bneng, me la pyrsad mynsiem ïa ka Maria, ka kmie u Khun jong me, ban leit ïakynduh ïa ka Elisabeth bad ban ïarap ïa ka jingdonkam jong ka. Ai ba ka jingïeit bad ka jingshakri jong ngi ïa la ki hynmen ki para jong ngi kan ïalam ïa ki ban shem ïa U Khrist bad ban pdiang ïa u ba u long ka dong jong ki jingkmen ba shisha baroh. Ma u ba im bad synshar bad me lem bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Joel, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 14 haduh kaba 18. Er shi er u paidbah ha ka them jingbishar, naba ka la jan ka sngi U Trai ha ka them jingbishar. Ka sngi bad u bnai ki la dum, bad ki khlur kim phyrnai shuh. U Trai u kyrkhu na Sion, bad u pynsngew ïa ka sur jong u na Jerusalem. Kumta ka bneng bad ka khyndew ki khynñiuh, hynrei U Trai u long ka jaka rieh ïa la ki paid, ka kut ïa ki paid ki Israel. Hangta phin sa tip ba nga long U Blei Kynrad jong phi, uba shong ha Sion, u lum bakhuid jong nga. Ka Jerusalem kan sa long kaba khuid, bad ki nongwei nongar kin ym ïaid lynti shuh na ka. Te ha kata ka sngi ki lumbah kin sa jreng da ka waiñ bathiang, bad ki lumrit kin sa tuid da ka dud, bad ki phud wah baroh jong ka Judah kin sa tuid da ka um. Naba ka ïing U Trai yn sa kyrsoi ka umpohliew, bad kan sa ai um ïa ki them shittim. Ka ktien jong U Trai. Duwai puson na ka nombar 630. 630. ktien U Trai kan sa urlong da shisha. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ïa me Trai. Ym slem hadien ka Maria ka la khreh la khrum bad ka la leit bak bak sha ri lum, sha ka shnong ha Judaia. Ka la leit sha ïing u Sakaria bad ka la ai khublei ïa ka Elisabet. Haba ka Elisabet ka la ïohsngew ïa ka jingkhublei ka Maria, i khyllung ha kpoh jong ka i la kynjih. Ka Elisabet ka la dap da U Mynsiem Bakhuid bad ka la pyrta da ka sur baja, "Phi long kaba la kyrkhu na pdeng ki kynthei baroh, bad ba la kyrkhu un long u khun ba phin sa kha. Katto nga dei kaei ba kat ka kmie U Trai kan da wan jngoh ïa nga? Nga tang shu ïohsngew ïa ka jingkhublei jong phi, i khyllung hapoh jong nga i la kynjih da ka jingkmen. Suk ma phi kaba la ngeit ba ka ktien U Trai kan sa urlong da shisha." Te ka Maria ka la ong, "Ka dohnud jong nga ka ïaroh pyndonburom ïa U Trai. Ka mynsiem jong nga ka shad kmen ha U Blei U Nongpynim jong nga. Naba u la kynmaw ïa nga ka shakri barit jong u, baroh ki pateng bynriew ki ban sa wan kin sa khot ïa nga kaba la kyrkhu. U Badonbor u la leh kiei kiei bakhraw ha nga, kaba khuid ka kyrteng jong u. U la ïasane pateng la pateng ïa kito kiba tieng burom ïa u. U la pyni ïa ka bor ba da ka sangti jong u. U la pynkulmar jingmut ïa kiba sarong ha ki jingpyrkhat bari jong ki. U la pynhiar khet ïa kiba khraw bor bad u la kyntiew ïa kiba rit. U la pynkdang ïa kiba thngan da kiei kiei kiba bha, bad u la phah noh tylli ïa kiba riewspah. U la bat ïa ka kular ha ki phah tymmen jong ngi, bad u la ïarap ïa u shakri jong u, u Israel. U la kynmaw ban pyni ïa la ka jingisynei ha u Abraham bad ha ki khun ki ksiew jong u junom." Ka Maria ka la sah lai bnai bad ka Elisabet bad ka la leit phai sha la ïing. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong ka jingleit jngoh jong ka Maria Theisotti ïa ka Elisabet. Ka Maria Theisotti ka la dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Ynda ka la dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ka la sdang ïa ka ministry jong ka ban ïalap ïa ka khubor babha, ban ai ïa ka khubor babha sha ki briew ba donkam. Ngi ïohsngew na ka kitab Sephania nongïathuhlypa ba U Trai u kren lyngba jong u Sephania nongïathuhlypa sha ki briew kiba im ha ka jingryngkam par, ïa ki Israel kiba la im ha ka jingryngkam par, ha ka jingjynjar, ha ka jingsngewsih, ha ka jingtieng, ha ka jingtlot, ha ka jingduk, ha ka jingkyrduh. Bad U Trai u la kren lyngba jong u Sephania nongïathuhlypa ba yn sa poi ïa ka jingkylla ïa kane ka jinglong jong ka jingjynjar. U Trai U Blei U Nongpynim un sa wan jngoh ïa phi. Kane ka long ka khubor kaba u paid Israel ki la ïoh pdiang lyngba ka shyntur jong u Sephania nongïathuhlypa. U Trai u mut ban wan jngoh ïa ki briew ba jynjar. U Trai u kwah ban ïakynduh ïa ki khun ba don hapdeng ki jingsngewsih. Bad ko hynmen ko para, kane ka khubor kaba u Sephaniah u la ïathuh lypa ka la urlong mynta katba ka Maria Theisotti ka la leit jngoh ïa ka Elisabeth. Lada ngi peit ïa ka jingim jong baroh arngut ki kynthei, ka Maria Theisotti ka long khunswet. Ki kmie ki kpa ki la ïoh ïa ka Maria Theisotti hadien ba ki la ap bun bun snem, ki la sah khlem khun na ka bynta bun bun snem. U Joachim bad ka Hannah. Hynrei hadien ynda ki la ïoh pdiang ïa ka Maria, ki la long kiba kham tymmen bad kim shym la im slem bad ka khun jong ki. Bad naduh ka por la khlad ïa ki kmie ki kpa, ka Maria Theisotti ka la sah ha ka temple da kaba puson bad da kaba duriap jylliew ïa ka ktien U Blei. Bad ka la pynlong ïa ka ban duwai ïaroh ïa ka ktien U Trai sha lyndet. Ka la duwai lyndet ïa ka jingduwai kaba ka Hannah ka la duwai ha ka kitab ba nyngkong jong u Samuel. Kata ka jingpynkhreh ka Maria Theisotti ka la pynlong ïa ka ban long ka kynthei, khynnah kynthei ngi lah ban ong khynnah samla, kaba dap da ka bor jong U Blei lypa. Ka la dap da ka ktien U Trai ha ka jingim jong ka. Wat hapdeng ki jingsngew kynjah, jingsngew marwei, ka la don ka jingsngew shngaiñ bad ka jingtngen namar ka la long ka khynnah kynthei kaba puson, ka la duriap jylliew ïa ka ktien U Trai. Bad haba ka la ïohsngew ïa ka jingïaroh na ki briew namar ka la long ka kmie jong U Trai, kam shym la mih na ka ïa ka ktien briew, ka la mih pynban ïa ka ktien U Blei. Bad ïa kata kein ngi ïohsngew ba ka Maria Theisotti ka duwai ïaroh, ka dohnud jong ka ka pyndon burom ïa U Trai. Haba ka Elisabeth ka la don hapdeng ba bun ki jingeh, ngi tip ïa ka jingeh jong ka Elisabeth. Ha ka jinglong tymmen jong ki, wat lada ba ki long na ki ïing ka sem kiba don burom, ki la sngew lehrain barabor namar kim pat don khun. U Sakaria u long u rangbah u lyngdoh, hynrei u la shakri ïa U Blei bunsien da kaba jah ummat. Haba u la tur sha ka jaka kyntang ban leit jingïohi, ban leit dup, ban knia jingknia, lehse u la knia ha khmat U Trai na ka bynta ki paid da kaba jah ummat. Haba u dang pan jingkyrkhu halor ki paidbah, ïa lade pat u la sngew um pat ïoh jingkyrkhu ei ei. Namar ha ka jinglong, wat ha ka jinglong tymmen jong u, um pat don kano kano ka dak ka shin jong ki khun la jong. Kane ka long ka jinglehrain, ka daw jong ka jinglehrain, kane ka long ka daw jong ka jingsngewsih jong kane ka ïing ka sem. Ka Elisabeth bad Sakaria ki la don barabor ha ka jingsngew lehrain bad ka jingsngewsih, bad ki la shakri ïa U Trai bunsien da kaba jah ummat. Lehse don na pdeng jong ngi ruh kiba duwai ha khmat U Trai da kaba jah ummat na ka bynta bun ki daw. Lehse ngi lah ban don bun ki daw ba pynlong ïa ngi ban ïam. Lehse ngi don bun ki daw ba pynlong ïa ngi ban sngew lehrain. Lehse ngi don bun ki daw kaba pynlong ïa ngi ban sngew kynjah, ban sngew marwei. Bad ka ktien U Blei ka ai jingtngen ïa ngi mynta ka sngi na u Sephaniah nongïathuhlypa, bad kumjuh ruh lyngba ka jingleit jngoh jong ka Maria Theisotti ïa ka Elisabeth. Ka jingleit jngoh jong ka Maria Theisotti ïa ka Elisabeth ka long kaba ai jingtngen ïa ka Elisabeth. Kane ka long ka jingslap ha ka por tlang, haba tyrkhong lut ïa ka plang, ïa ka mariang baroh. Ka jingleit jngoh jong ka Maria Theisotti ka long kaba ai mynsiem ïa ka Elisabeth. Ka la sngew tngen, ka la sngew kmen, ka la dap da ka bor Mynsiem Bakhuid. Ka jingwan jingngoh jong ka Maria Theisotti barabor ka long ka jingai mynsiem ïa ngi. Na kata ka daw ngi hap ban khot ïa ka Maria Theisotti man ka por ba kan wan jingngoh ïa ngi. Hapdeng ba bun ki jingeh ngi hap ban thrang ïa ka Maria Theisotti. Namar balei? Ïa ka jingwan jingngoh jong ka Maria Theisotti ka long ryngkat bad u Khun jong ka, ryngkat bad u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Namar ka Elizabeth kan ong kumno, naduh ka por ka jingkhublei jong ka Maria Theisotti ka la poi sha nga, nga dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid. U Jisu u ai u Mynsiem Bakhuid ïa ngi. Na kata ka daw u Jisu u la ong ïa ki apostol, ap ha Jerusalem tad haduh ba phin dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid. Bad mynta haba ka Maria Theisotti ka la leit jingngoh ïa ka Elizabeth, ka la pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, ka la dap da ka jingkmen bad ka la ïohmad ïa ka bor jong u Jisu ha ka jingim jong ka. Ko hynmen ko para, ha kane ka por jong ka jingpynkhreh ïa ka Pentekost, haba ngi la poi ïa ka sngi kaba san jong ka jingduwai novena, ngi donkam ban duwai, ko Maria Theisotti, wan jingngoh ïa ngi, wan shong saw bad ngi, wan ai khublei ïa ngi, khnang ba ngin dup ïohmad ïa ka bor jong u Jisu hapdeng ba bun jait ki jingeh. Lehse phi kiba sngap ïa nga phi don ka jingpang, phi don ka jingshitom, phi don ki daw jong ka jinglaraiñ, phi don ka jingtlot, phi don ka jingsngewsih, phi don ki ummat, phi don bun jait ki jingjynjar. Lada ka Maria Theisotti ka wan jingngoh ïa phi, kan ai mynsiem ïa phi, kan pynkhuid ïa phi, kan ïarap ïa phi ban koit na ka jingpang ka jingshitom. Namar ka Maria Theisotti kam ju wan marwei. Ka wan ryngkat bad u Jisu bad ka wan ryngkat bad u Mynsiem Bakhuid. Dei na kata ka daw haba ki apostol ki la pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost, ka ktien U Blei ka ong ki la duwai ryngkat bad ka Maria Theisotti. Haba ki la duwai ryngkat bad ka Maria Theisotti, kaei kaba la jia hapdeng jong ki? Ki la ïohmad ïa ka lehrba hapdeng jong ki. Ki la ïohmad ïa ka burom jong U Blei. Ki la ïohmad ïa ka jingshlur kaba thymmai. Bad ki la sdang ban kren ha ka ktien ka thylliej ryngkat bad ka Maria Theisotti. Ngin sa long ki khun kiba thymmai. Ngin sa sdang ban kren ïa ka ktien ka thylliej kaba thymmai. Ngin sa sdang ban ïalap ïa ka ktien U Trai. Ngin sa long kiba shlur. To ngin kyrpad ïa ka Maria Theisotti ban wan jingngoh ïa ngi kumba ka la leit jingngoh ïa ka Elizabeth, ba ngin dup lait na ki jingeh ki jingjynjar ba bun jait. Jisu ba ïeit, shim dih pura ïa ngi, shim dih pura ïa ka jingim jong ngi, shim dih pura ïa ka jinglong jong ngi, shim dih pura ïa ka jingpang jingshitom jong ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Jisu ba men phah ïa ka Maria Theisotti sha ngi, ba kan dup wan ban jingngoh ïa ngi, ban pynkhatdang ïa ngi, ban pynkhoit pynkhiah ïa ngi. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la khan ha ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Number 364. 364. ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad balang bakhuid jong u baroh. Ko Pa, to pdiang ïa ka jingtyrwa jong kane ka ïing ka sem jong me, kumba me la pdiang ïa ka jingïeit jong ka Maria, ka kmie jong u Khun jong me u Jisu, ma u uba im bad uba synshar bad me junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei te jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, ban ïaroh, ban kyrkhu bad ban pyndon burom ïa ka kyrteng jong me ha kane ka sngi burom jong ka jingleit jngoh jong ka Maria Theisotti ïa ka Elisabeth. Maria Theisotti ba la kyrkhu, ka Theisotti junom. Namar da ka jingkhasyrngiew jong U Mynsiem Bakhuid ka la pun ïa u Khun ba marwei jong me, bad khlem da duh noh ïa ka burom jong ka jinglong sotti, ka la kha sha ka pyrthei ïa ka jingshai bymjukut, U Trai jong ngi u Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïa mane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi burom jong ka jingleit jngoh jong ka Maria Theisotti ïa ka Elisabeth, to ngin duwai naduh ka dohnud. Ko Jisu, phai ïa u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi ba ngin dup dap da ka bor thymmai. Khamtam eh ha kane ka sngi kaba san jong ka jingduwai novena Pentekost, ai ha ngi ïa u Mynsiem Bakhuid, pynkup burom ïa ngi ba ngin long ki khun kiba dap da ka sap ka phong jong me. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u hikai ïa ngi na ka bynta ki jingdonkam jong ngi baroh. Ngi duwai na ka bynta ka sngi burom Pentekost, bad ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki khun kiban sa ïalum lang ha ka sngi burom Pentekost hangne, na ka bynta ka Pentecost Convention, ba kin dap dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid halor jong ki baroh. Kumjuh ruh na ka bynta ka jingpeit miet Pentekost ha ka sngi Saitjaiñ, ha ka bor U Trai kan treikam halor jong ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap bad ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, Me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha kmie U Khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la koit sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi thrang ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi donkam ïa me ha ka jingim jong ngi. Lyngba ka jingpdiang ïa ka communion mynsiem, lyngba ka met bad ka snam jong me, me la wan shapoh jong ngi, me la wan kyrkhu ïa ngi, me la wan ban pyllait lut ïa ngi na ki jingpang na ki jingshitom. Ko Jisu, ha kane ka sngi burom jong ka jingleit jingngoh jong ka Maria Theisotti ïa ka Elisabeth, ngi aiti ha me ba ka kmie bneng kan nang wan jngoh ïa ngi iwei pa iwei mynta. Kan wan jngoh ïa ki ïing ki sem jong ngi, ïa ki jingtrei jingshitom jong ngi baroh. Ba kan wan jngoh ïa ngi haba ngi pang ngi shitom. Ko Maria Theisotti, wan duwai ïasaid na ka bynta jong ngi. Kumta me ha kane ka aïom jong u Mynsiem Bakhuid, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost, ha kane ka sngi basan jong ka jingduwai novena, pynshlei ïa ngi baroh, pynkup burom ïa ngi baroh. Ba ngin long ki khun kiba ïaineh, ai ba ngin long ki khun kiba ïeit, ai ba ngin long ki khun kiba shakri ïa u Khun jong me. Ko Jisu, ai bor ïa ngi mynta, kyrkhu ïa ngi mynta. Pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Pyllait lut ïa ngi na ki baroh ki jingsngewsih ki jong ngi, jingjynjar ki jong ngi, jinglarain ki jong ngi, jingsngewsih ba bun jait jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu, kner la ka kti jong me halor jong ngi. Bad ktah ïa ngi Jisu, pynkoit ïa ngi. Kyrkhu ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid, ïa ki jingthmu jong ki baroh ka long kaba seisoh. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. To ngin ïa duwai. Ko Pa, ngi ïaroh ïa me na ka bynta ki jingai ba me la wanrah ha ngi ha ka Ïukharist ba ngi la leh niam. Ai ba ngin ithuh ïa ka jingdon jong me ha ki hynmen ki para jong ngi. Bad ai ba ki jingïeit jong ngi markylliang kan ïarap ïa ki ban pdiang ïa ka jingpynim kaba u wanrah ha ki briew baroh. Ma u uba im bad uba synshar bad me junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Haleluia, haleluia. Ngi sngewbha ïa U Blei. Haleluia, haleluia. Shim ka nambar 281. 281.